Ke jingim kadap ta ke jingeh. Kamde ke jingkeli lada onten jo yapi. Henry lano. Pi kadon kata ke jingeh her habang ong lada. Kamut ba lada kawan kalaban wan lene kalaban oman. Henry lada ong lano. Kamut ba kan sa tikna kadon kata ke jing tikna bahkan sawan. Ke jing tenjo kabangi kynduh kimde ba ke basu jiarengkat. Henry ki wan kenang na kamta ban penwan dur ya kajim jingi ban penbha bat ban pengkrek yangi. Henry kajingkeli kabashisha kalong hatu fila ban shane ha U Blei bat ha kirkom terekam jong hatu fila ban ying scam anda kata ka ding jong kajing tenjo kawan tongin yang ngam jeliu ya kani kementa kabakongsan ha kani ka jinghikai jong ngam tekasni pi ya ka por bangile school kinohikai ki hikai jinghikai ini. Bat ha kabakut jong kasnem haswa ba on pen Q class ini. Dan ni haswa bangin late promotion. Ki kwa ban pe hatu ngilong ni em ki ba capable na kamta jong ka promotion dan ni ka jing Q class. Ki hab ban test ini. Ki hab ban ieid lynba ini ya ka exam. Din em kum juru ka jingim. Habangi yo ya ka jinghikai. Na U Blei lani na kino ki bentah ka jingi kumno U Blei utip tikna ba nilalong ni em kibala kloy ban yo ya katakan next level haga jingi lynba jong ka test ka kten jong Blei ka shithi ka banangkong sho petros ka lanong ka banangkong dekat ka bahenyo ka ongkum ni kini ki jing tenjo ken pen i ba ka jinget jong phi ka long ka bashisha la tenjo ya ka kum ka jing tenjo ding pan pengkhot ya ka kesiar watla ka jinget jong phi ka long khamkor banyak kesiar ngatip ba om dan mano kibas ngotnat banyo ya ka test lene banyo ya ka jing tenjo Henry film la bani ieid shaprang klem kata ka jing tenjo perkat ya kani hato fila ni am ban shania ya u doktor u bom ju pas ya ka examen doktor pusule pule per one paino hato fin q halor jong ka ying lengsuin lene halor jong ka airplane klem da penlong ya ka jing test la ka long ka ba sngai ni am ban shong halor jong ka airplane kumjuru ka jingi kabom la ban tes kabom la ban shania klem de yo ya kata ka jing tes U Blei ju pen shoy yangi ka jing pen shoy ka wan na uboman na usotan ban penthut ban tenjo yangi ban penjentut yangi Henry U Blei tenjo yangi ban penklan yangi uji ko bu ongum ni namar pitip bahaba la tenjo ya ka jinge jengpi ka jing yasya jengpi ka don ka lat ban roy let's say mynta fi kynduh ya kata ka ayam jong ke jing tenjo ha ka jing jupi kalak mende hakino kynduh bynta hakino kynduh liang ha ka jing jupi kalak mende ha ka liang jong ka pisah ka tengka ka jing yok ka jing kot lene ha ka kot ka khia lene ha ka jing de jupi lene ha ka jing shania jong pi ka jing yasha jong pi ya kata ka jing shania jong pi Henry ngap U Blei tenjo ya pi ban penjot ya pi Henry tenjo ban pen scam ya pi bat ban pen scam ya kata ka jing duna jong pi bat ban penlong ya pi ki bakham khalai kan mau ya ka ka ba ujob ong anda ula tenjo ya ngan mi kum ka kesiar ka dei ban ieid lynba ya ka ding haswa ba kan tengshan ka jingit ro jongi ro kalong kumju ka dei yangi ban ieid lynba ya ka ding Henry hangne ka don ka jingkular pim don marwe kumba uta unong shnak siar ji no ya ka kesiar kumtaro U Blei ju no ya pi haba unong thang jong kesiar ju ya ka kesiar kumno ka U Blei yangi ngan ai biang pi ya ka nuksa jong ka exam hakapor ba pi ya lege exam jong pi kinohikai ki don hakato kamera ka ba pi tho exam kishong hangte hakhamat kat ba mangipat nginang tho exam man tho ya ka test kinohikai ki pe yangi kumno ba ngile ya ka ta ka exam jongi kumjuro U Blei hakapor ba u test hakapor ba u tenjo yangi kam shemut ba U Blei don hakato benta U Blei don Henry ushu sap jar ushu pech kumno ngi perform ya ke exam jongi ushu shong bat pech kumno ngi ieid lynba ya kata ka test hagasngi kabang iyo result kinohikai ki bat class ya uno kena om namar ba ki isi ya om namar ba kitan ki ki daw Henry ki ailat biang ya ukna sachisen pa un shong haga juga class kenang ba un persyang biang sachisen kajo ka jaba ka jingim jingi habangi fail kam shemut ba U Blei isi yangi Henry kamut ba U Blei udang ailat yangi bangin trebyang sachisen bangin long ki ba janai hakamat chong pilaban keli
lano kene ka tes kan kut haga jingim jonga lano ken kata ka jingten jo kan kut no haga jingim jonga haga exam jong ki school jongi ki ayangi ar kanta lani lai kanta man pendep ya kata ka jing tho jongi Henry haga exam jong ka jingim pat ka jubab ka don haga ti jong Blei haga por ba janai jong Blei kino hikai ki ju ngap jar haga por ba ki ai tesingi Henry kam shemut ba kim don hangta kum juru Blei udon bar ka jingim jongi upek lano ba upek ba kumno ngi pendep ya kata ka tes jongi bat haga por ka jong un shimno ya kata ka tes na ka jingim jongi ka shong hangi pat lano ngin pas ya kata ka tes jong ka jingim ka jongi ngakwa man pen kan mau pi ka jingyam ka la ban ne baro shimit Henry ka jingkemen kan wan haga por men step sam laipo kala nong record kebasan ko gumni nama ka jing bitar jong u ka long tang shibet por ka jing sngewbha jong u ka don ka jingin ka jingyam ka la ban ne baro shimit Henry ka jingkemen kan wan la shaman step kan mau ya gawe ka kintin ka ongkum ni this storm will also pass away dan kanu ka eryong ka ban ne baro shi jingim kumta wat sngau tho bakla ka jingten jo jong phi men tagasni ka penwan dur ya ka jingpla jong phi la shai to yang scam bat to yai ne to nang ya shania bat to nang nget bat kan mau ka por jong Blei ka long ka bajanai wat habang yo I ba usus ngabjar le Henry U Blei utrekam hakorkom ka jong hakapor ka jong ka kten jo ka ong ba ka rukom jong Blei ka pher na ka rukom jongi kamon jong kamon ka jongi kumta ko ki parok kbe ke jonga lada fi kynduh ya kynduh ke jingten jo haka jim jupi wat shim ya ka kum ka ka jingpen system jong Blei hinter to shim ya ka kum ka jingten jo par haba phi mi na kane ka jingten jo pin salong ki bru ki bajana haba phi kynduh ya kino ke jinge haka jim ka jongpi wat khnyum wat ong Balei Henry to ong ya Blei ngatip ba medan rangkat lemar nga bar ngatip ba haga we sngi ngan sa yo ya ka jinjob lada ngamla ban yo ya ka jinjob hangne Henry ngatip ba medan ka plan ka bajanai nak menta ka jing junga bat haga bakut jong gani video kumbang jo ong nak por im ya ka jing im to le ya ka kam ba phinlong ka nuksa ka babaha nak menta jang kiwe ngin sa kan do pia ka par ki video tar hadu por bye bye stay safe